shait kiew shait jaiñ mynta te ngan text shynrang noh na FB, bye. Leh eh. Text shynrang FB. Okay pha. I love you. Hani, para kynthei ruh phi ïa kren kumta se. Te kaba phin ïa ong ïa nga, balei phim ong ïa nga pat de? Lucy. Da wan sa lashai sa sum mo namar phi smash ek palat. Kmie. Shuwa ba ngan leit phi kwah aïu na nga? Nga kwah da uwei u lok, u bym dih kiad, ym kum ma me. Ñiuh kein me. Lang palat pha shu buieit man la ka miet kum ksew. Ni nga kham buieit ni, wow ni ta se bi ta ta ta. Pha ong na kham buieit, ïa ong eh shi thep. Phi shet light ne em ha ïing? Em phi ngim ju shet light re. Ngi shet tang ka ja ka jingtah bad jingbam kumto. Em. Nga mut ong phi shet da ka light ne? O em, ngi shet da u khiew. Mynno hi nga ong ba phi shet da ka pliang. Nga kylli kein da ka heater ne ka gas? Da ka ding. Te phi don AC ne kumno ne? You know, air conditioning. Em, ngi don da ka AB. AB?